Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Hadin kajing syakot hajir jong Presiden Kakasi Students Union Barkit Khot kumjuru kajing syakot hajir jong u Assistant General Secretary jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People mentapat ki pulit kila khot hajir sayau Presiden jong ka New Trap Aceh National Movement uba lamprang karbani halor kajing lektur jong ki pajba haka khat lai terik unok pra arjar khat kendai syayeng sa ulat kejela bala khot pelong daka Confederation of Meghalaya Social Organization ban persya ya ke Citizenship Amendment Act bat bandawa pentrekam ya ke Airline Permit hak jela kipulet kila pengat yo lamprang karbani hadu live santali ki section haki hinriu tali ki kes bala register ki bakentup ya ka MMPO Act ka bamut ka jingpun julor ya ki marpaj ba kipulet kila hukum ya uniu nong yalam joga HANM ba udai ban lekmi hasadar police station halaneshwa ka khatnyu tarik ukala lengkot arhajar arpo nrei lemkumta ula ban ngat ha ka jing syakem ha ka jing ekran ba kila pathai khobor ha ka khatsan tarik ukala lengkot arhajar arpo uba lamprang karbani ula ong bakani ka jing syakot hajir ha kipulet kamdai satya ka banengkong nrei ka dei ka bajuja na ka por sakapor ha ba ki seng bhalang ki penlong ya ki jing yakhi uba lamprang ulayatu ba ka jinyalang jongga Central Executive Committee jongga HANM kabala syong jinyalang kerki kala shim ya karai ban lech senran lang ya u hakatai gasngi ba unsa lech syah hajir hakmat kipulet te nagalian jong nga kumu presiden bat kasen hibway ngim soper ya kan ngajing pen boycott jongka sokar makyalang ba ka police department namar ba ngi kemla iro no ka kam ka basleu reng ngi ki ngi ksai ngi ko ya ki issue bari ki dawba jong ka penreu bat jong ka jela hi berway bat kawai nga shukwa ban pensmo ba kene ka jing poi hangi ki no lam kalong ka jing ai men sim shushu ne ka penram shushu yang ikut kum kesen HNL kam tam ya kisipai jong kesen nak leng jong ke district unit jong celah nuklear nak banta ba nginang ya mi skmat susu berkenak penslo susu yang ikum kinoi lam jong ka HNL nilai rai ru dak kesen ba nilai saknya trik sudah bias nama ba ngem ju red ngem ju du musim kene gajing la jok sokar kana am solution kana kana pen solution ini bangni kon dia ki issue jong tai penre bat kawai ka banga kham snow phla ka long ba balai ka sokar ma khlia ka ting ke HNM khabang thamle no ki kam ni ban pen shifting no pen tumar no and ni let of dejai but gila daka katkum ka demokrasi bang dan kahok ban pen pau saka partai la pen pau sa kesokar ba ka benreu tum kam ki ya ki an ki kan ki ban yada ya ki benreu ki ban yada ya kita ni pateng ke maksaka namar ba ado usnam jadi spatnya puar banglayo ya ke jongka jela kari berke benreu kampadon ni di an ki bekhan ki banyada ya cek benreu berjelah ke wai telada nisha khot sumon nak benta bang ye kun lagi isu lagi dauba jong de pendeu ko palango skade ay kosan rei hagway banta pat kanang pan susu ye kino yala jong kosan badi sipa jong kosan nak leng jong bri neutral mat ring sha ka police department ni kasukar kadai bersukman bang idon mangi hisamla
ban pen ken mau ya ki nal ban ta jindon kam ki jong jan pen reu in rei nang pen bun kam pen ban na ba khot hajir khot sumon mat hajin sha tak sarkar me klia ka police department kam dei ban bun kam ban khot sumon ni balang baik le ban kam ban lej wood still hi nak banta ban yakran ya prime minister of India kumjuru ya home minister of India wa Misha ba kidai ban approve no ya ka ILP ka ba ka sarkar me clear le pass resolution ha le badap namar ba kadai ka batul kam ka LP ka bolong ka stay ba ka ban yada ye ka jiru kur club ni meneri kini ka jingle jonga sarkar Meghalaya hai ka por ka jija ni te ngim da song phala shu Meghalaya ka sang marba kini ka jingle jonga sarkar lamba ka police department nei kanang pen bitar shu kanang pen khlut ini ba hakajing shisha ka sarkar jala hakatu ka singi la pen pau persya ka khalai trek bana kalian ka seng bana kalian komsu ni klemile persya ka sarkar jala ka jingdawa chungi kalong na sarkar pedek katba kajing pen up bulet jong ke sarkar jala pat ka I kumba ngiakun persya sarkar jala te kai ka bami ka tu ka sngi kam dei ka komso ka ba penmi ikni ki ibro khat ngi ya da ka pis rali bat wat ki bulet ki dan ham tu ki I ba ka komso ki noilam komso ki klam penmi ka no ku jong kulmar dei mangi penban ba ya tem hadu bang la sha sho sha bat sai ladir te kani ka jing pha sumon ki bulet ka pen I ba ka police department imat kam dan kam daki wei pat kikam hanrai kala sulak miet aman pek mak sen balang na kalian ng sen he kum asan general secretary jong sen agani ka por nasko ban appeal sa ka sarkar makenno ya gani ka jing sumon ki sang balang namar ba kat ba pinang sumon kata ngindon penklan ya ka jing ki jongi bat ka khubor ka ba shahi kalong ba ka sarkar jala kamdei ban lak miet tang agani ka jing pek mak sen balang hanrai ke pore ka bakade ban mi no wood chapo Delhi na kam ban pentikna ya ki khon ka bri new trap maka LP kan sa urlong no hanrai hakabede bat ka MRSSA ru ngish I bahadu benta ka sarkar kampale ai ka supeni tengkot khobor bakan sa sedang no hanrai lano kam sedang de ya menta hin kalian juga seng yang skam alor ka nongrem ban nginomre lano ban dawa ya ka ILP ba ka sarkar India ka dai ban waran ka LP pok jala Meghalaya par ha ju ka poru ye pan pau shai sa ka sarkar India kum ju ba so bham scrap ane ban pedo pendam ya ka CAA ha pok jala Meghalaya kani ka khubor ba shai Meghalaya jong ka channel